Welcome to Tabor Channel. Hello paralok saya sempat ngapeng sumpah sekali ka video ko janga kani ka por ko bynta ti ngakar pat fi ba limbang mau page gitu video but hakani ka por ngakwa ban ong ba ngan pensai ya gitu ki jingkeli ke ba phi labun bagi jingkeli ke ba phi abu mo ban pensai ya kata nagaleng jonga jingchanga la de ban penmi ke video ndrei nagi jingbon kam ki jonga ngamyola te hakani ka por paralok kabede bat kini ki paralok ki bala ki badan kam mo ngam ong ya baki comments namar ngapet kat kum ki comments ki baki bre ki dan kam ka video jonga ru kalong be kata ka komba la ki bre ki dan kam tu kembang asaj ong hi ya kita hi nga yun mar kabede bat kini ki ki dan hang ni te ngan ya kan ni mo te ngan reply ka comment jongkin magidan ka kam ya ka jingyarap nagaleng jonga dengan reply yaki ten kabanikong kolong ya i one side renja tengah ngagar pat igini ki ba POE mo sngobhaban ya sngap bat ya page khamtam ba phnio ya ka jing batai ka jing sai dengan pansai na bata jong phi te one side renja na phiong pikum klik ya ka video mo link ba ka file kai game kum tu te pikum klik ya ki video ka ot pisa manu banai kani kadi ka auto pay te ka reason hi kadi ka auto pay hakani ka video ngan chupansai nomor jing sisangan ngan le ada ka bakham bania ikini ka wei pagawai ban solve ya kata ngan le daga wei per ka video ka belong bania ka wei pagawai khnang ba phin sngewthuh kumno bania da na kani te ka ba phile kitu sibu phi download ikino ki apps mo kumki ne ki ngak pikan mau ko ka si fight da ka por pia page world cup ru phi subscribe ka tu ka long auto pay kemod kan auto pay phi hab ya cancel le ka tu ko auto pay hindai la phim cancel kemod kan sim man ubnai be ya ka kanot hina ka phone pay ne ka google pay ka jong phi te kanero ba phile eki video mo phikum klik eki video kum to kawan na kata kom ka ot man ka banai ka phiong ba ot pisa man ka banai te kane kadai ka auto pay ya kata ko auto pay ngan sab batai phikum no phin cancel no ya kata ka auto pay ngasale ka video te mentangan ka baar ka long hi MPB channel te ini yong ba kadai ka Facebook suspend mat ka disable mo ya kata ka Facebook suspend disable kidon ki bon bagi jerong bagi prosedur banle kani te kani ro ngat sabatai nomor ba ngasale ada ka karpang da ka video ka ba khamsai nomor ba khamtam phin sngewthuh kumno ngan watai ya kata ro ngala page ngala yu kan tang ba long ngan habatai hangni ngan chu batai lingkot ya kita bro khoin te ka balai ko long ba ini kanda silla yong bada sahul ka pisah mo habang te kom kini ki ege brokhot ki jing hole ya ka pisah po bang kani gam dei ka ba hole permanent ka long teng mo ka don ka ki problem ha ki transaction lane ki UPI kum to ter ya kani ro ngan sabatai ka ba khamsai ngan sapan mi pet da ko ka video ngan sabaka batai khamsai kani ro te ka jing hole kam ngasu ong phi ba kani gam dei ka ba hole permanent lane ka hole kum to nomor ka don ka lens bat ka hole ka cleans bat ka hole te kum kini phim dei ban septing number kila ban hole kat tu kat ne number le se la ban don ba pidon loan la ne pidon kino ki transaction ki ba kim clear ki transaction te kala ban hole ka bank te ka song ka jeng don transaction pi la da pipnan kam ro ki credit card ai kam tu ro kala ban hole te kan ne kam dei ba phin septing ye kan ne kam dei ka ba yu kamlong ka bayu kin sa pelaj ka hol yung pigi markadon ka time limit arpsau kanta hadu sitayo kila ban hol ma la jerong na kata kamot kabran kam pi habli mi aka brand si jong pi ka bang te ka basau ko long ba i area i yong la asan ka pisa tang ba kampoy la long success mo mangarang pe ja kataru tekum kini ki transaction ru kidon mo haba fail ka network ai kum toru teng ka long hakata rukom dan hagi jaka ke ba
kam da biang ba ka network ru ka fail te kam ai ka reply ka ba yun nang tu te kani ru kam dei ka problem ka te kila ban simpor kum tu at so kan ta la ne so phra kan ta kin sa declare ka transaction tang balong pi ha pio ye gitu ki receive kum ki transaction id kum tu pi ban bo record la ka simpor ye kata lej ha bank la ne lej hang nong no kin clear ye kata kamot u nong sen but pi receive ye kata ka message pi ban amde ban ong ban pi ban bu ye gitu ki transaction yu kum tu ki ba one message te phila ban yu ban check ye ka transaction history ka debit agono rukom nagaliang jong ibasen but mapi dagam receive pi kamot link ba gitu kita transaction id number kamta ka kampan suk bhagane kam don jinge tang sule ja bank kamot kin clarify ka tu kin check kin verify te kila lap kalong kata rukom te kamot kan salong kata rukom don jinge ra te sa mah kebasan kalong I kerteng real CLR4 te iong babalik ka bank ka hol ladangi le ka game kamay pisa te ka bank ka hol namar ba yakini ki game teng magilong teng ngaru maswa nga sa le ka game ya kata anya tu epi asel ka game nga sa siu pisa kam tu te ka bank ka sa hol namar balik ka bank ka hol namar ba kini ki game teng gila bande ki fraud gitu kinong seng ka game but kumjuru ka transaction number ki balik ki hol number kini ki hol ki ada ya phi omdai ba ki hol na banta ka andre ki hol khamtam bai de ba kini ki game kumot ka hol teng phila le ka game ta phila siu pisa manta phila siu 10,000 phila le ka game tu phila loss na te phi ko aban yo beng ya ka tu phi ko aban ngat thep beng sa 4,000 ngan le ka game beng te ka bank ka control ya phi number ka bank ka tip mo hagini ki singi bamta ka bank ka tip ba phile kai kini ki game kumot kala banlong ka jing dunong ya phi ka jing lutsan ya phi ka jing sha yu namar ki game hi ki long ki ba ma bhaban le kai kini ki game online ki ba phile kai tang ba long ngachu kerpat ba ya kini ki game ka bhaban nai le kai namar kini ki de tang ki game ki ba phi phim tip ndai ki nong pan le kai kumot ki la tip ban ki jet na phi phinam yo hi phinmentoi hi na gini na mar kine kin kijet lut dia kaspa ka jong phi te yagani ro phi kwa bangan batai ngan sa batai khambnia yagani ru te ka bandre walong ba I dasan mi bhai dasan mi na bhoi mo imat te kumno ban connect ya ka YouTube channel bat ki bank account ya kata te ngan sa le karpang da ko video number nga sa batai kini ban le aha bai de ba YouTube channel te phia apply lam bata ka monetization phiap apply kumta pin hable kata ka Google AdSense phiap connect link ba ka Gmail go jong phi pin hable shoya kata ka Google AdSense tendala phila de receive ya kata ka Google AdSense link ba ka YouTube channel jong phi te kamot phila ban pandap eki kriteria ki badan na banta phnyo pisa kum ki bank account kum to terter ya kata ka long ka basuk ngan sabatai khambnya kum bang la le ru nga chet panirap ki paralok nam ta kata te ka sakawai pat ka long ba I holiness langstang la yong ba la shu delete ya u gp ki fraud scammer ki dangla ne em ban le tu naka gp tenga nga ong ya ne ba phi delete haganu gorkom phi delete ngam tep le se phi shu delete no tang na u apps kum to ka kata ka long ka bambha tika babha ka long ba pin hab log out hagatu ka boi ka video ka banga pen EFP ala pen I ba ka don ka option ban log out pide ban log out kumut pide ban weng kan phi delete no kum tu ka tu ka GP jong phi ka phone pay jong phi ka dang sa be te ki no gi breu la ki le kum ki fraud ki scam ki la ban sim ka bu te pide ban log out la da phi ko ai ka taru ngan sa pen sai da ka video ngan sa pen I pat kani ka long safe na banta jong phi te sakawe pat I aboda WWS na 1899 mo kakartang I kumta kwa ban batai shapang ka E20 mo kani mo ki kalirim ki ai kumto te yakani ka E20 ka bayde bat ka petrol te ka E20 ka long ba ka ethanol ka long 4% balay sa ong E20 ka na ka ethanol
te ya kaniru ngang sa batai haka video khamsai kerpang nam tagani namar ba balai kaniru kalong ba yu namar ba ma bha namar ba babon hi ki kali haka ri jongi shilong ki debit ki kali ki barem ki babon hi tang gitu ki bs6 ki ba yu ki kali wala ka taru ki don ki kali ki ba thamai kum to tang gitu ki la ban yo jeng toy na kan ka E20 tang ba kan ne kam long safe ba paralok ngan yathu yapi mo ngan sabatai company ya kan neru ka video ngan sapansai ngan sulong ba mentang aju ai introduction yapi kanang ba phinya tip kan ba phinya page la phinya page ja video ko jonga ba nang batai mun kalong sab ai na ban chupi na mar ngan sna ru na batai jong pi te idon sa iwe pat I prestarani inir yong ya ka bang hole ma ka sim kum gotu ko bangal abatai mene ka bang hole ka don haga takurkom ya ka taru ngan sa sim ngan sa le ka video ko bakar pang te ka ba sipau ka long ba ai karte ngai god ngasu ong ma gdnj double db batai chipanga navy upi kani ka ngan batai ya kani ka navy upi lada pp sim kambu ya kani ma ngasuang ya pi paralok ka bahaba phinai le ya kani markane ngala ada research ba ya kani kan bi upi kamlong ka baha na banta jong phi ka baha tam ba phinle kalong be tangka google pay bat ka phone pay nalor ka taru ka ba khambyang hi ka de ka phone pay ka google pay te ka google pay ka long ka ba safe ba na mata jong phi na mata jong baro te kane ka nebi upi ka kala ban don ki ba yu ma tang ba naya yu thane kane ya kane ro da phikwa bangan batai benia ngan sale ada ka video te to paralok nga sulong ban pensai kane ka por te saap ya ka video ka bangan penmi ya kini ki pon gi bangala not leng ba ka jing ong ka jong phi na sa chnai ka video na mata jong phi te to paralok do bangini kendo ikata pat nang yai up nang share sha ki we ki paralok na mata bakin ya tip lang kan ya sngewthuh lang kan ya tip mo ikini ki ai baro te to kuble shibon ngan se kendo pat da ko ka video